Ti hakabede bakani ka lese ka ba la banong ka message la ni ka kubor. Ti ka banong kong hi ka ba ngakwa ya ka ban penpau ba kong ba ngakwa ka ban tentu kolong. Ya kikimegi pa. Ba kikimegi pa kin long kiba pikir bat kin long adakar na kabantaki kun kamtam na kabantaki tu ki teenagers lane kiba dangi kenjo akatuka adolescent age. Ba kin kam bun ka jing ai advice lane ka counseling na kabantaki kun kikti ke jongki. Tiknang ban kiar na kum kini ki jingja. But nakabantaki kun samla pat ka ba ngakwa ya kaban penpau hang ni kalong ba. Baki kun samla ki de ban shim ya ki kimi ki pa kum ki parlok ki baya jane. Namar omla ban ong hiba. Baro haka jingim kan long perfect be. Kandon ka jing ya tengku. Tianre habaya tengku akum gani ga jingja kalong ba. Ki kun ki kti la kalong ki kentei la ne la kalong ki shimran. Ki de ban shim ya ki kimi ki pa kum ki parlok ki baya jan. Nama dangat hakum kani ka apot mano ban ai ka jingarap de tan ki kimi ki pa. Nama kum shu no dan bok ba kum kani ka kes kalong ba. Kam shim laja ya ka kami. Kadon marwe. Lada kalong complicated. Let's see. Hakata ka por ka bakani ka kena. Ka kai ni klung. Kamot iklung ru inklat ka kami ru inklat. Te ngisu thu ba kalong sensitive pa kani kam te ke ka ba dat kam kalong ba ki kon ki kti kamot kide ban shim ba ki kimi ki pa kin de ban long hasanda ba don kano ka ba ki kimat haga jing im gajongi kalong ba ki kimi ki pa nongkong kide ban tip knang ya ka ba kin la ban penbek la ne knang ba ki kimi ki pa kila ban penba la ne knang ba ki kimi ki pa kila ru ban ai ka jing ya da na ka ban ta ki kon ki kti ki jongi